What happened to you? You want one more slap? Slap? Not a slap. No. No. Slap is not hard. Wan akren phareng ka ani. Tang budei ka mit ro. Akren phareng ïoh da kylli chi kylli sibit ïoh mla. To kylli. Kaei kaba me mut ban kylli? Sha. Shisha kin to kylli. Da me u khynnah drop out. Me mut ban challenge ïa nga? Ah, ta. Ngan kylli ïa ka jingkylli. Kaba phi ju peit bad ju oi man ka sngi. Bad tang san tylli ka jingkylli ngan kylli phi. Nga tharai ka mit te ka lah. Ai. Bad kumba ong ki phareng ka i ka easy question. No. Don katno minit da ka shisnem? Hurry up, hurry up. Oh, hurry up mo, hurry up, hurry up. Ngam lah. To, ngan kylli sa nga ïa me. Kajuh hi ka jingkylli. Don katno second ha ka shisnem? Jubab ke? Jubab. 30 million 536 hajar. Every time working, no stopping.